Hello my friend, welcome to my channel. Sngewbha paralok ïa support ïa kane ka video ïong nga kane ka por. Te ni sa shram dinu ma, ni wa dinu chnong o. Ko man ni sa shram. Ne China, chnong Karbi. Oh, chnong Karbi. Oh, na Assam Karbi. Oh, di te Karbi. Wa bang wa thiang ma ni sa shram. To di te san da sa shram da wa bang hai nong. Oh, bang ma. Kat te wan u nong. Oh, na te na than jngai te. Oh, na jngai. Ne te wai chit ka wai uru ka pyrthai. Oh, sngewthuh ite Karbi det, thaw le chini det. Oh, na man thaw. Ïa pher nong. Na man thaw Assam ko. Chini thaw det thaw iste man thaw u chit iste de. Sei so iste det kat bu kat ne nong. Kat bu kat man nong, kat bu kat so. Chite ka suntruin ka te. Oh, oro jai chite. Oh. Tawa bang bang chite kamon kamon manu suntruin nongpoh hai sa. Oh. Wa chit pyrthai. Nite kamno phi ïa. Ïa nang ïa chai phi, ym ju chem de. Oh ïa nang ïa chai hi. Te ai ki like, ki comment ki ïong phi. Te de em chini cha. Ïaw lad rymbai. Tat slap ko te un ïaw chini. Ïoh phi. Sky un kit ka sa chini, hano ym ïoh pisa ka u thied le un sang ka chini. Pait ïa pli ni nong dai dai pli ym ïoh pisa thied ki le un ïa ka chini. Te paralok phi le te i subscribe phi nga, phi u ïoh i nga, te nga ri ïoh i phi. Te kyrchan ïa kane ka channel ïong nga kane ka por. Ïoh u heh subscribe ïoh. Ïoh u smat. Kane ka ïaw lad rymbai chini peit. Ïoh suk ha pait ïa kine ki nongdai chini. Te pait phi le myndu lai phi sa lad rymbai te kynmaw wan u thied tiar na kine ki nongdai dini. Tha luti de ga. Bun ga de luti chini. Pait ïoh hi kiaw la pait. Heh bang ni ïaw lad rymbai chini. Te phi myndu kumno phi lai lad de lai thied tiar thied tar pli ni nongdai chini ïoh pli. Rap ïoh nong ïoh ni. Te dukan juti. Dukan sula, pait myndu lai lad rymbai phi kumno thied sula.